Para pening gejing berngam jong mission director juga National Health Mission kinong tray staff delivery juga National Health Mission apok kejela. Kilami pai ba baik al persya ba persngau ya gejing sngau gejong ki. Halo gejing le ke bakemi hap setia ba gejing le juga National Health Mission. Kini kinong tray staff delivery ki bahapo Selong ba gede ki district kilami pai ba matang sngi hapok manan malki mapen pau ya gejing gejong ki ba ya gejing bam khain snap jong ka sarkar. Habari ba gejing dawa gejong ki. Jing dawa ki kelong bakin pensong nia ya kar kom tre gejong ki ba gejing siu nam da jong ki. Bagu bede kalong bakin penbek thamai la ne ban rationalize ya kar kom tre gejong ki la ne gejing don jong ki nong tre kamtam e gejing khate ya ketolak jong ki. Hadin ka jing lang hapok malki kani ka kanhun jong ki nong tre ka koi ka khia. Kalai man turu ka office jong Director Health Services support la imkra. Usamla kodolang lengdo belong we ni tre staff delivery hapo East Karthul district oleh tu khamba halor kani kejing baki kinong tre kia kandu mat ki ke ba katrat ka koi ka khia kala le nagam ta jong ki. HR people from the NHM can one explaining SPM, SFM or anybody, let them talk to all of us, then let's see what happened. Can we request madam like on block shop when you have support for Kasi kejaran kadang workshop 2 days workshop in Guwahati. I request to let them inside and please clarify in front of them what is there because from my side I cannot clarify. Just say a word, madam. Madam, just say a word, madam. That's more than enough. Just allow them to say. HR departmental, let them send from HR department. Kad kerteng sana di koridor lang din do no. Tinga di district Pidmonses, di sekarang district. Pi lap ni tu ke ba pelong ni pi ba ni hap ni mi madam gumne ban mi ki. Ka baningkong kapan pau kum bangilayawan lang di district mo. Bancupan pau ningkong kani ka jing yaki kalong aki ar penta kani kasi ko menta ka baningkong kalong apo. Ni hanong ba Selong ba kare apo pura. Di kajing yami pa ka jongi kalong hang ni kadai na kani ka rationalization ka bangiyong. Di kidon ki staff ki bahap apo jo kani ka kanhun apo jo kata kalama jo ka service delivery mo. Jo ka Meghalaya. Di kidon ki staff ki ba hadin balale ya kani ka rationalization. Di kajing siu ka jongki kalahyarno. Di bat ba ngidon ru ka jinget ba kani ka rationalization ka balale kamsim don kata ka le harkom ka badai bat ka ba da bishar banya da kanu ka kanhun ti ngisukwa ban pan jing shai ken kumngi ki baya trai lang hakani ka por ka menta ba habaw lale ya kanu ka kam kumbalakular da u mission director Ahmad jongi hakani ka por ki baladam ka bangilaya kendu ya ong ba ni unpej bania bat un bishar lingba ka qualification ka bangidon kidon hang ni ki doctors kidon hang ni ki staff nurse hakani ka kanhun kidon ki ANM bat kumta terter ti henry klem na pej bahai ka qualification ka bangi ngidon ti lasule le se hakanu ka rukom ka ba labishar da kanu ka kanhun kata king ka mamla ban pau shai ka por ngom ta ta kadika pengilayami syakmat ka ban por ngom ta kum mangilayo i mo hakikat kubor ka press release ka bawan ka office job mission director ti kum bapila yo ngau hi hangni menta ka wai ka sor ba lada UMD uong ba kunshim gino ki action ti menta ka sngi nginya sign hakmat DHS yaki attendance ki jongi pat nginya ai hang te hi ke nang ba UMD unyo i yaki attendance ka jongi lada ni pep tray na kanu kada ti yakapa kawai ka lenti ka bangin syem kali ka senjam ka syong ba katsami na kajingyalang na po turaru habang nilay kando bertinya keren berkiwi pat ki representative Hadu lalu bintang ni ka jing ki juga. Kahaduk mentang impat la banya batay nomor ba kandidat kani ka rally na po tura let's say ki representative ki banang tay ki laban ay kubor yang ibat nang niru let's say kandidat kani ka rally katan kani ka jing ya syem denti da kawai pangin saya perkat
Haduk mentah te kalong BKI ke balami hapres menyebut ya katanya. Apo state berapa dan arah jatan.